khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association hynne ka sngi ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri ka tnat Transport ka sorkar jylla, u Bah Dasakhiatbha Lamare, ban pynsngew ha u ïa ka jingeh kaba ki ïakynduh na ka jingpynbna ka sorkar bneng haba ïadei bad ka jingpyndonkam ïa ki kali barim. Haba ïakren bad u General Secretary ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, u Bah Arquis John Kharbani, u la ïathuh ba na ka liang ka seng, hadien ba ki la ïohi ïa ka jingpynbna ne ka notification ha ka ktien phareng jong ka sorkar pdeng halor ka jingpyndonkam ïa ki kali rim, ki la wan ban ïakynduh ïa u Myntri ka tnat Transport, hynrei kim shym la ïoh ban ïakynduh ïa u namar um shym la wan ha office. Hynrei ki la aiti ïa ka shithi ha u personal assistant jong u Myntri ban pynpoi ïa ka shithi sha u. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba ha ka jylla jong ngi bun kiba dang pyndonkam ïa ki kali rim bad ka jingsiew ruh ka poi da ki phew hajar. Dei halor kane ba ka seng ka la wan ban pynsngew sha ka tnat Transport jong ka jylla ban ïakren lem halor kane ka jingeh kaba ki ïakynduh. Na ka liang jong ka seng ka la pyntip ruh sha ka All Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles ba kin tip namar kane ka jingeh ka ktah ïa baroh kawei ka jylla. La order kaba la pynmih da ka central government ba ïadei bad ki kali rim. Te na ka liang jong ngi kum ka seng jong ki nongñiah kali hi hapoh history jong ka East Khasi Hills Local Taxi. Te ngi wan ïakynduh mynta ïa u Transport Minister jong ka Meghalaya hi, ba ngin pynsngew haba ïadei bad ka jingpynmih ïa kane ka order na ka liang ka central government. Te na ka liang jong ngi ka seng hi ngi sngewkhia haba ïadei bad kane ka order ba pynmih na ka liang ka central government, namar ba ngi hangne hapoh Ri Khasi ngi dang bun hi kiba dang ïa buh ïa ki kali rim. Te haduh mynta hi kumba ngi ïohi kato ka notification pat de kumba ka mih ïa ki kali rim mynta ka mih ka jingsiew haduh da ki phew phew hajar. Kam long kumba long ki por barim tang 600, 700 tyngka. Hynrei kaei ka jingmih kane ka notification kaba mynta pat de long na ka liang jong ngi ka seng hi ngi wan ban pynsngew ha u Transport Minister ba sngewbha ban peit lem, ban shim khia lem ïa kane ka issue khnang ba kan lait ba kan ktah palat ïa ngi ki trai ri trai muluk kiba buh ïa kine ki kali rim. Namar phi i hi kum mynta ngi hangne hapoh state ka jong ngi hi ngi dang ïa buh, ba bun hi dang ïa buh ïa ki kali rim. Te long tang kita hi kaba nyngkong. Sha ka pynmih na ka liang ka central government ka pynmih ïa ki kali kiba la palat phew snem, palat phew snem, 10 snem shaneng. Hynrei phi i kum ha ngi hangne pat de te long ba ka don ka transport department te long ngi sngewkwah ba kin leh ei ei lem na bynta ka jong ngi namar ba ngi hi ba bun hangne ngi dang pynneh dang neh hi ki kali rim hi haduh mynta, haduh mynta. Kata. Haba ïadei bad kata hi mynta ka sngi ngi wan ban ïakynduh Transport Minister namar ngi khlem lah ban ïakynduh ïa i ha ka jingpyndonkam ka jong i, te ngi la shu ïakynduh ïa i PA jong i, ngi la ai shithi jong i ha i PA. Te bad na ka liang jong ngi ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, ïa kane ka kam ngin aiti ruh ha ka Meghalaya Joint Action Commercial Vehicle. Namar ba kane hi ka kam ka ktah ïa ngi hangne hapoh district, ka ktah ïa ka state hi baroh kawei.